Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor bad nga ai khublei ruh ïa phi baroh ki subscriber kiba la ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin nang ïoh ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ka seng ACHIK, Conscious Holistically Integrated Krima, ACHIK, ka la byrngem ban leit sha ka Supreme Court jong ka ri India lada pynsangeh noh ban pyntreikam ïa ka roster system da kaba kheiñ naduh u snem 1972, katkum ka hukum ba la phah nyngkong da ka Meghalaya High Court. Ha kajuh ka por ruh la ong ban pynlong ïa ka jingïakhih paidbah ban leit sha ka ïing bishar kaba ha khlieh duh jong ka ri India hadien ba ka cabinet meeting kumjuh ruh ka jingïalang jong baroh ki party ban shim khia ïa ka rai kaba la ktah shisha ïa ki jaitbynriew Garo lane ki ACHIK. Ka seng ACHIK ka la ong ruh ba dei ban pyntreikam ïa ka roster system naduh u snem 1972. Namar ka reservation policy ka wanrah ïa ka bhah ban ïa ïoh salonsar khlem da don kano kano ka jingleh shiliang lane kano kano ka jingleh shiliang khmat. Hynrei lada khlem ka roster system, kine kiei kiei baroh kim long satia kiba shisha. Namar baroh ki kam kiba lait ruh bun kiba la leit sha ki Khasi bad Jaiñtia. Kum ka nuksa, lada don ki kam kiba lait kumba 100 tylli, 90 tylli ki leit beit beit sha ki Khasi bad Jaiñtia, katba ki Garo pat ki ïoh tang 10 tylli. Kumta ka seng ACHIK ka la ong ba kane ka jingjia ka la jia mynta la 50 snem. Hynrei da ka jingpynmih hukum jong ka High Court, ki Garo kin sa ïoh noh ïa kata ka hok kaba ki dei ban ïoh katkum ka reservation policy, kata ka long 40% sha u Garo bad 40% sha u Khasi bad Jaiñtia. Khublei shibun.